Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam jang kisnong bapero-per ki bahap hakitan marman ke Khapod Karibhoi district bat Jela Assam menta kasi kila penlong ya kajing let jurip ya kajing kieng yad kalirit hawa kupli kabala syarong no ha kajing shlei ha kini ki kindiat sngi ki bala dep hadin kajing ter jong slab ubajur ha kini kajing jurip kite ki nong yalam snong ki le thu ba kate kajing kieng kade kabala pendon kam hadu khat nyu tli kisnong Khapod jong ke Jela Meghalaya bat late ya kaling ba kajing senyang pisa lang ha padeng ki pat ba ka Meghalaya Assam na kebentaban pensuk ia galit kawan jagi padba kibasa ha ketika than Khapod uba kumin yingti urang ba snong ka kuliah uba deiru u chairman ka sanjuki rang ba snong marman circle ulai thu ba ketika jingki ang kala syarong no ha ka umsaw ha ka arpau trik menta ubenai hadin ka jing ther ulaba ulo ong ru ba ka jing syarong no ketika jingki ang kala wanra e ka jing e shikat dei ki padba nong song snong ketika than Khapod na bro artli ki jela kata ka Jela Meghalaya bar Jela Assam haba persyang banwa jingtip hatula don ni MK officer ka Jela Meghalaya ki balawan banjurip ya ketika jingja uba kumin ulo ong bakumba long haduk menta ompat don setia lat no tang u Dr. Tapan Das UMLA jongka di Muria constituency ka Jela Assam bat ai ka jingirap ru ya ki padba bakin yo bante shwa shipor da ka jingking sit Uloong bakum kinong yalam shnong kathan kin jindala kemen ladaki bor sorkar ka Jela Meghalaya kin aino daga jingking yat kali ka bapaka ban jam na shiliang kate ka wa kupli na kebenta ban pensuk ya kakit ka ba bat kalit kawan jugi pat ba kate kathan Khapod na kaliang uba diren klen urang ba shnong ka marman ula kerpat ka sorkar ban kan ai ka jingirap shiki pat ba nong rep ki bala sya penjulor ka pentha ha ka saw kebakan thup na du kasnong rong beta ter chedu khong wing bat ru ban ker kan ro iki katu kat ni ki benta jong kawa kupli ki ba ukno ru tang na kadaw jong gajing tua khando bun ki jaka ka Jela Meghalaya ki la hap no sha ka Jela Assam tak mau real ada tung kubang nambah Jiking baai nama saya jadi gak bodas tim mah terus ban yai ban yai ban yai pun lalong muncul ada pentor tang ban mentah kata bor jong kemariang kalau pam nak kena tinggal pentor ini ke jitu Hang ne harus nong rong sahab kia i kene ka jiking kabala sa rat daga man hagane ka sibaar kabala dep mar bagawan ka labba ka bahe no ke kene ka jiking ka bangi susnar uli dagi nong susnong hi bangi penengkam benta ka kik ka ba ka yew ka hat habangi lek sa yew tetelia na Singapore kene ka jingking penengkam baro kene sinong ki badon markhab bat ka bordar hangne nadu kuswai terta nadu kuliah samhru marman te hadin bala syarat daga kene ka jingking inong snong hangne ni seng jenjar ha dei bat ban lek ka yew ka hat ban kit ban ba ki mar ki mata ki jongi ban toy sa ki yew te kene por ki sna temporary dei lang baga jing sim khia jong ne u MLA jong ka Kamrup Tepondas di Muria MLA jong i Dumuria ba Tepondas marmar hatu kasihi man si baar i pha i briu ki jong i ban wan spek ya kene jing king wan dala deru ban spek ban moramak ya kene ka jing king temporarily pek kate ka dei ka jing king ka barim ka ba isna yami da kinong susnong hi kine ki penthor ki i kine ki khap bordar kaba kine ki nong rep ki jongi kila du sisa kine ki jinthung jintap ki jongki namar ba kitip kine ka de ka penthor ka ba
ki nongrep jongi kila de thung henre na gadau jong kene ka labba na gadau jing slei kala irotet no kene ki penthor keba ki jong ki menta dagi mut benthung biang ru kim don su tau sambai la ne kutia ding seu jenjar mo kene ka por te ka jing karpat ki jongi na kalyang ka senjuk ki rang ba snong na kene ka than marman circle ka long ba ka sarkar ki kwa ba kan sim khya khindiat ha dei ba kene ki lan ki than bordar ka jongi amar bangi ilong tang ki babik ki ba boys dang imtiep ha ka no ka department ka bang hab ban approach ne ba dei ban likren mo ndeng ngi scam balang ba ki no mi khmat ki jongi ba ka sarkar hi lang ba kane ka lat pathai khubor ngi scam ba kin sim khya kin pha ye ki department ki ba pher ban wan pe ban wan jingo na ka banta jong kene ka jingjulor jong kene ki panthor ki hali ki jongi in ki wan na ka liang jong ka agriculture tang ba ki klem pentip ha yengi ki rang ba snong manga ko mu charman jong ka sinjuk ki rang ba snong im da tip ha dei kata kadau ki nong rep jongi ru ki mio ban ap agar kom ka badai ki klem pentip agar lenti ka badai te ngintip kan nongut ki bawan andre dei kata kadau ba ngi scam lang ba kane kalat pathai khubor lang ba jingrap ko jong phi ka sarkar kan pe ker khimi ba kan pha ru ya ka department ba kinwan peklem kinwan jingo lem ya kine ki banca ka bala julor kinong rep ki impat don jing petip ru ha ki department aga ha Meghalaya jongi marba kane ka kadang surngat tang menin mentasni marba ka dap baro kane ka penthor kuba tu te mentasi hi kala i ba kala rat tu marba ka yo kala he plat kane ka mo kane ka wa bordar de kata ka daw empat lala ban pentip saki hendrai na galyang ka asampat mar sentip baga wan ka labba lapsan ki wan daw MLA jungki hi ki wan ban pe ya kane ka jingking ru te na galyang jongi ru ha ido mar pe hangne ngia im kum sipara ngimdon kano ka jia seu jaj ka jia seu pher jimut ngia im sipara asam bat Meghalaya mar ki nongsung snong hangne ki badon na galyang asam ki pentip sa MLA directly de kata kadaw ki sim khya dalade MLA hi wan ban pe ka ne ka jingking nagalyang jongiru ki sengu sibun i wada ngindai ta MLA jongiru andrei sim ka jingkit kli ka bakra namar ba itip ka ne ka jingking ka long ka badan kam bahana ka banta ka kin ka ba ka yo ka hat jongi ta ni barabor ngi imsuk imsan hangne shwa ba ngin trei ka no ka kam idon ka jinya setu jimur tengah thara 6% ba ka sam kan nom penwit namar ba yalong ya im kum sipara adu kam im yalong kaju ya pertang hagi development bat kane ka Kamrup district te kadawan kano ki brius na sarkar na po asamru nagalyang ki senjuk irang ba snong badon hagane ka than in persang ban ra ka we ka jing sung thu jimut na banta jong kane ban sna na banta jong kane ka jingking ten dadawan na kano ka bantaru nagalyang asam na nagalyang Meghalaya ru na banta development hi ang neng idon ka we ka jingmut ka jing sung thu jimut thara ya kata kan nomdon kano jing sung pher nagalyang ka asam ru bone kum kane ka por mo mengin yo banya kenduk markmat bat ki kamtam ki media ki bawan kanang ini don ha kane ka area jungi kembala de kran menne hi chairman jong ka senjuk ram asnong ti ni don hi jing songkhia na banta ka area jungi kamtam ni ki ba im ha kane ka than jungi de 4% ni de norat kamtam penthor ka ba kadai ka wei ka ba le i ki jing du nong ka bakraw na ka jing len shop kamariang mo ka bala arpotorik kadai ka si sa jing kan mo kadai ka si artat dengan bakala di ka si World Cup final di kalong ka jing du nong ka bakraw na banta gini ki pai nong sing sinong badan ha kane ka border area kamtam gini ki badan ha kane ka rut wa umpli ti ngelai i ha kane ka banta dapi don por ban lek nila bani i dari jong kamat sedang nadu na rong bata mo rong bata ter hadu kebekut jong kane ka hadu burnihat tang ba ki benta ki ba syak ta dari na rong bata hadu amperling tahi ki ba kham kata te na galyang jungi galong
dan hi por ki mangila karpat ya government mo at least ni basa border ni dan kam ni ki jingrap ka bak kham kerki oi kini ki si yala don hi ki jingmot tang ba ka kadang tap nim padi i ki jing ta hadu kan no roi kadang mi ki si hin ta don thlai lai sau si lai i ki jing lu nong lai i lamar ba dang sidap thong ni kini ki brai gini tayo bala dap roi kalong ba e ban yo biang sambai ka ba ma ban thung biang ban repair ban thung bujili biang ata ka wei ka jingmot jongi ban pau ya sarkar lai ma kana media bat ka ba ar kalong khamtam kani ka wa upliter termo kumbangala kedau menne lai phang kadon ka jaka ka badan kam sisa ka retraining wall hilai markhmat kani mo kani kadi ka benta jong sam ti kile khnang mo na ka benta ban yada na ka jing tua khandau ti ha balai i kat kum ka report ka ni i kalong don sibun ki benta ka ba ka penthor ka ba jongi mo ka ba ni im bar osikata don bat ki benta ki walai na sya asam mo mar ka dei ka nim don ka no jing kini put hang ne tang ba kat bayat ka ka mot ada dei ka jaka bam la wan bam hapo asam kamut ka dei jong ka Meghalaya ada bam ka Meghalaya kamut la dei jong ka asam mo na kata ka daw mili ka don ka jaka ka don kam sisa dan per sida dan kam na yang government mo agriculture department soil and conservation kini kita somhaban man khmi lam na banta ni jing kam na yang jungi ro institution kya kini kita man bat ngai lai ba ka jing keren jungi ban pentip lupa kum ka khubor mo soma la da pio kanu ka jing application la ne ka jing ut jing nam jungi na yang nong na area jungi soma sim kya ban penbiang i ni ki silenter jong ni ka wa umpli mo ka ba khot ampri hang ne tien jungi khot ampri pada ka ba ngitip kum ka wa umpli ka ba dei ka border Meghalaya Assam te sukmen la daga government ka simkhia na banta men penyo yang ni jingrap baterki marba anga kat komisi stru junga kane ka dei ka jing penjulor ka bakham kraw kat kum jing kan mau junga mo ta ka daw ban yada 7% ngimla andrei at least kane ka border area jungi kanom don ka jingya encroach lain ba ka mo dei da ki breu andrei lain ba ka mo ka ni ka wa ka ba ajing arab adu aju ka por ka ba ajing arab yang ni aju ka por ka don ka por ka ba ki benta ka ba la ban penduk ya ka jaka jing tang ne